Agani ke video ka bamenta ngakwa banwan ra syapang ka jingem ke jong apostol Paul. Wei ni kisenran la ni kisyakri ke jong Jesu. Wa apostol Paul shimla dai setia usenran ubalajit apadang kikat arngot. Ndai ude bat wei ni ke apostol ubalatrai kampalat banyaka kam ke jong kisenran bagi lalet. Ha ka puar ka baudang dan hasla jong ka portai na ka benta banyalap iutrai jong i Jesu Kristus. Kajing em gajong u hakabaning kong wat ka kerteng gajong u kam shamadai setia kumba labu oal. Henry ka kerteng gajong u kalong usa. Tungin ni sengap lingkot kindian ngan chwanra kajing batai lingkot syapang gajing em jong u hakabaning kong ulong unong penyap beriau bat hakabakadu ulong unong yalap bakrau na kabenta kajong ukres. Syua ba un kala bamot bat long unong yalap ka kerteng gajong u kadai usa. Uni ulong upon jong ka wei gajiu na kasinong Tarsas. Bat laong ukpa jong ka ulong utray sinong na Rom. Bat ulong ru uta unong sina yingjay. Kumta kum ukna jiu. Uni usol ulasan ularang ba haki hukum jong gijiu. Ulatip ru yeki an ki dustur jong gijiu. Kelempap ukpa jong u bat kikimi kilahikai bat yalam yu ba un minat. Haki jing hikai niam ke jong ki. Bat laong lahikai ru ya u wat ban spellen dat ru ya ki hukum berki kitab jong ki hukum. Lahikai ru ya u da ki nong tho berki Levi haki senegak hang ta hasnong Tarsas. Hadin pat la lek no ha ka school jong ki Grek. Ha ka balahikai bat la yathu ha u ya ka history ke jing em jong riu rat ba Grek. Bat ki niam ki jong ki. Haba ula khamsan samla. Pa jong u senguhun ya usol ban pentebit tang hakini ki school ki baret. Kumta ulalek ban bu ya u sya Jerusalem. Bat ban syong hakejat jong wei unong hikai ba paunam u ba kerteng u gamaliar. Leng ba jong uni usol ulasan ha ka jing start ba ka jing tep bat ka jing em. Ka ba benia bat ka ba perking ha ka dur jong Parisi. Kat kum ka kitin ga jong belai ga yatu yengi bau apostol puar haka puar bau udang longsor dan hakine ki puar bau udang don hakata ga jing hikai jong kiniam jeu. Laong bau la don bentaru haka wei ga jing yalan temau ban penyam yau temen basan Stefan. Ba laong une usol ru hakmat ulai syong shitlam haka ban penyap ban don kiti ban yalan temau yau temen basan Stefan. Ya kene la yatu da ka Bible. Hadin ga jingsha lan thamau ga jong Stefan ha ga bau Stefan ulayam no. Kene ga ju ka kenhun ga jong usol lembat ki. Babun ki banda dai na kenyam jiu. La persyang pat sa ka wei karai ban pensitom bat penyap ye ki to ki bayalap ye ki bangai yau Jesu Kristus. Umta kene kala ja ha ki Jerusalem bat ki sinong ki bang marjan. Kila yo iru ya ke jinglong jong usor bau ya le persyak ting ya ke jinghikai ke apostol. Kumta usol ulapan ya ke siti ban yo bor ban let sya Damaskus. Na ke benta ban pencitom ya ke do ke bangai hau Jesu Kristus ha ka bakila pet no na Jerusalem syapo Damaskus nama ki syap tieng ya ke jing pencitom ber ke jing penyam ke jong kini ki buriu rengkat usol. Usol hadin bola yo ya kata ka siti yo bor ban lek syapo Damaskus naga benta ban pensitom ya kitu ke Kristan ki bangai ki badan hangto ki bala petno na Jerusalem sya Damaskus. Kat bodang ya ya lenti klempoi perkat la yo sngaw ya kasur ka baong kosor balai ba men pensitom ben yanga. Bar hangta ka jingshai ka bataba ka bala tundung ya ki kmat ki jong u hadu bo umla syu ban yo i hangta uneu sor ula keli medai u ei ko kenra bat hangta ke jubab kalong ngalong u Jesu na Nasaret yau ba me mela pensitom ben ulaong bat hangta ki breu ki bayadan lang rengkat usor la yelengo ya kata ka belajar bat ki khamat ki jong usol kimla ban yo isu bat hakabak hadu ha kata ka jingye kren uni ula keli ngadai banle ayu ko kenran baru turai ulang ki jaj to lech Damaskus bat on saya tu ahame hangta ya ka ba ublai ulakwa ya me banle upol hangta ulang
ngamatla nagabenta ka ne ka jingshai ka ba pernai bar kumta ki parlok ki jong u ki la shubtien ya u banyalam lenti she Damaskus endala poe Damaskus ladan wei ubriu uba kerteng u Ananias ude une ubriu uba riu belai kat kum ka an jong ki jeu ya uba ki jeu baro ki bishong Damaskus ki buram shibun ulawan sya upor bat hangne ula dei ma u ubala penkhia apat ubala keren hak kiskor ke jong u banyo i par sa shisin markum ta ula yo i biang bar ki khmat jong u ula plie hadin kata upor lu sedang benyalam ya ka gospel ke jong ukres balong kat bau dang yalam kat ba ompat dab ban keren ki paj ba ki sngap Henry hadin bo ula dab ban keren ki paj ba ki la ya kerkan bar ki la ya berngembru ban penyam no sayam une usal namar ka daw kalong bakilingo une ude baju syun ye ki Kristan baju syun ye ukres umno menta ukren beruyalap syapang Jisu kata ki briu kim syam langet setia ya une usal hakapor bo ulama ye ke jinggala bamut baru sedang banyalap ya ke gospel ke jong ukres bat hakini ki por laong bo patsha niru ulalong upatsha jong ka himarum bar upilek ulong par uleng skor hapo Judea bantip shishu ya gane don kam mapin pule na kaktin ga jong oblai na gi kam apostol alpha aglan nong ter kan ye thu binya bha sha phang ga jing em apostol Paul hadin ga jingala bamot ka jong u lolong wei ni kinong ilap bakrau balale shibun ki kamba ada kabor ukres bar ki kam ki jong u ki kam krau banya ki sinran ki balajit da utrai Jisu namar ya u la shipun kala bamot bar ka kerteng ga jong u ru lapen kala na usol sya upol bat la jutip ya upol apostol Henry ha ka jing em jingya lenti ka jong u ngingej skam ba pitem ha ka testament ka batmai bon ka shiti ka jong u ka bola tho ashki balang ka bola tho ashki para nong yalam ka bola tho ashki wei pat ki bange umta ha ka jingya lenti jong u kumu syakri jong belai ulale shi bon ba ki kam Henry ka Bible pat kam shimyetu ye ki sngi ki bakhaddu bar ka jingyap jong u ha ka Bible shimyetu ai shi pang ka jingyap jong u Henry ka sudan ka jingkren ka bakhaddu ha ka ba upor ukren ye la ka jong jing em pila aban syam shiti ba al Timothy saw riu pra ka dekhan wi thu ba ka jingyap jong u kalajan tang ba syam batai pat ya ka rukam yam syam dan ba ye thu ye ka jingyap Henry kat kata ka jingbatai jong ki nong tho ala ni ki start wat bnia e ka Bible ki thu ba ya uniu apostol Paul la khrai khli no hapo rom bat kane kalong ka jingyap jong u na ka jingen bat kane kala ja ha ka por ka ba ukris don shu han ne ka purthai la dep ban le no ta ki aka baro ki la wanja ho apostol Paul Henry ki aka baro usyakri jong belai la da pipule shapanga jing em ga jong u nyo shibon gi jing mot nyo shibon gi jing mentoi ha ka ba long wei ni syakri wei ni gi sinran walau traji su shimlan jit ka por ba jit ki kat armor Henry la jit adin pat u ban long yalap na ka ta gospel ne ka long ka jing batai ka baling pat shapanga jing em apostol Paul perkembangan orang sapule bahan nak tin ngejong belai nak ikam apostol ke yaitu bahas siapa ngajing em ngejong u bat ye ki ai ke bara kene kalau tanggung kuat kindat siapa ngejong belai siapa